bangan ai ban pen kan mau yo mait ngas ngau ba ngadon tang lai teli ki aka ban pen kan mau ya ka jing em ka jong mait habanga ti jeliu nga perkhat nga pensyong nia ke ka banga mga shimet ngala ban yo jing hikai na ka jing em ka jong mait lani kumangi ki long din ngila ban yo jing hikai na ka jing em jong mait shibun ngila ban yo jing hikai ban henry ki don lightly ki aka ki bangi ngi yo jing hikai na ka jing em ka jong mait na ka wei ka snem sha ka wei ka snem ngiwan ban rakhe hang ni halang pi hang te ha mau kulei ba ki wei ki jaka ban ken mau ya ka lingkhu sngiap ka jong u henry ka jingkeli ka long ba hatu ngin shukken mau ya kata ka sngi lingkhu sngiap ka jong u ne ngin ken mau ru ya ki nuksa ki babha ki ba u la e shadin yangi kum ki long din bangin bot bat bangin perthu bot lightly ki banga ngayo kum ki jingikai panangit scam ru kan long ka jingikai na ka benta jongi iwei pe iwei kini ki long din ki ba u la e shadin kum ka nuksa ka babha ka banding ko nga banga perkhat e ka jingim ka jong ma e ngayo i ba udon ya ka ideology lani kata ka san perkhat ka baskem hadu kata-kata bat nang no layo ya kani ka ideology umai nadu udang kena habangi puli ya ki kot lada piyo ya ki kot ki badon ki jingtho shapang jong ma e pinlap ba umat la hadu undadap khat waisnem Bada gini ki por ke jinglong kena ke jong u ha ke jinglong matla ke jong u ulayo banbut senda bha bat uknyiu jong u ha ka ba ujuyo sngo ye ki jing sneng ki jing power lingba ke jing roi ke jong uknyiu jong u ba utem ke doitara janmit onda klawan na ki lingkha klawan na ki kam ki dup bat ujuya thu khana ye ke jinglong jingman bat ki ke be dei ba kani ke ri khasi ke jongi bangangit scam dei nadu kata ka por bakla shong bakla rung ka do nut ba ka san perkhat ke jong ma it kani kadai kari ke jonga kani kadai kari ke jongi kari like lut kari ke bala ai pateng hangi da ki long shwa ke jongi ke bangi ngi don la ki jong ki riti ki dustur bagini ki lum ki wa ki de ki ba ublai ula ai yangi ki kun kasi khara bangi don kam ban long try daladi bangi num sha ya umendir sisngi lani ya unangoi ba unwan ban let try kli ya kani kari ke jongi bat ba un kni kan thet no ya kani kari ke ba it ke jongi ke ba ki long shwa ki jongi ki hab banda mi da kasnam bakin da ya snam bakin la ban penne pensa ye negeri ka bait ka ba ubleu la ai hangi badai kata le si ka san perkhat kabla shong hapo kala longdo long snam hapo ka mensim ka donut ka jingmut ka jing perkhat ka jong mait bakat ba udang he bat ba ubleu la yalam lenti u ba unlong unong yalam jong kari ba jaj benriu ba uklem ken ria nala ka jong ka san perkhat pinumla ban penbit yu mait da ka sbai tingka pinumla ban penbit yu mait da ka shuki lane ba penbit da ki ban pen ken ria no yu u na kata ka san perkhat ka jong u yai ne scam hang ta bat jupai syaka diang ne kamon bat dei ngangit scam ka dei kata kaba pelong yu mait ru ba hang ni halang pi ba unwan ha kani ka jaka na ka por nadu kum tu bai ma hendroi lai tho khana ba usngau thu ba kani ka dei ka jaka kani ka ri ka jongi bangim dei ban chu pendem tudong bolale kum tu ka bolawan ban tho census bat kum ta ter bat hadu kisni jong ka jingyap ka jong u fight tip la poi shaka thong langin job ni nginum job henry unne scam haka san perkhat ka jong u bat nga nget scam bakani ga dei ka jinghi kai yangi kilong din la ka dei hakano no ko benta khamtam yangi kinong elam jong ka party HSPDP hato habangi ngila shimpateng yakani ka kam ka ba u la e shadin ngindon ne em ban penne scam yakani ka ideology la ni kani ka san perkhat ka ba umait udon baknang bangindang la ban pentelun sakmat yaki kam ki ba ki badang sadin ki jing angnut ki jing thrang ki ba umait udon badru khamtam lele yakani ka pateng ka bamenta i kumbang ila sedang banum sngo thu shu ya lagi jong ki nongrim ka san perkhat ka jongi kala sha rongno da ki wei ki rukom perkhat ki bawan bandrung ya kini ki san perkhat ki jongi ka rukom perkhat ka bawan na shabar le si kala bandrung bat rongno ya ka jinglong ya ka san perkhat ka jongi bat kani ka jingi kai ki bangi ngiyo no mait mangidon kam bandon ye ki ideologies ki banne scam ka paar ka bangi yo ka jingi kai na ka jing em ka jong mait kalong ka determination nani ka ta ka jing rai kut scam namar ba usngau thu
syai kedar kan ka san perkhat jong u kolong syai kolong simple bagani ka dei ka ri ka jong nganum pendem tedong udon ru ya kata ka determination lani kata ka jing rai ka jingkut jingmut ka baskem bah ka nu ka thong lada pi snap ka jing ka jingkren jong ki nongkren chakmat bak le thu shpang ka jing ele hill state jong ki volunteer sele hill state ngiu i ya ka jing rai scam ka jong ma ka determination bangi dei bet ban yale hadu bangi dayo ya ta ka jela ka bapura kuslai wala da shibun kita kiwe ki nong elam ki badan hak ta ka por kim shim tre ban pdiang ya kata ka state ka bapura kila kloi no ban kwa ya kata ka sub state namar baki benut ya ka syuki ki benut ya ki ki bakatai ka sarkar asam ta ka por ka wan ban penbit rai umait uyang scam marwe usha ben na ka por usha keno bu dei tang unong kendong tang unong ap masi tang umaram Henry kita kim shim la penki ya u lani pensngau rem ya u baun long determine baun yang scam ha kita ki ba u nget hadu bangin dayo ila jong jela la rangi kran chapang ka uranium issue ngatrai bona pitep ha to por baka sarkar India kamut banwan ti jubor kat ka sarkar India kata ka bor ka hakli do ka bamut banwan ti ya to uranium na kani gari jongi barok kilai kubur ya kata Henry mait u yang marwe walau haban let seduk syabar jong ni kari India baun ye let banya kendu bat ki wei ki nong yalam jong ki kiri shim ken randin hadu baun da job itu ka thong bat ngim shim sha ya ka sarkar India da ka jinging scam ka jong mait bat rung haban ai burami pastor PBM basai moj ha ka to por ringkat bat mait kilalong determination jong ki balada ki haban ya fight wat ka bor jong ka sarkar India kan numla ban pen ken randin ya ki baki kin bakin pai no shaka diang ne ka mon jeng ka jingwan penbit jong ka UCIL ha ka to por bakade ka ne ka determination ka jong mai ka ba ai jinghi ka yang ki longdin yang ki nong yalam jong ka HSPDP ya pi ki nong lang piru ba pin long determine lani ba pin yang scam ba pin right kut jingmut bet tang shi jingmut la ka dei ha ka no ka benta jong ka jingim bat kham tam le ya ki nong yalam jong ka ri ba jaj ben ri ka jongi da ka ba buram ki badan ha ka sarkar ngidon kam shisha ya ki nong yalam ki belong determine ki ban sngow thu ya kan nongrim bakani ka ri ka jongi bat bangin determine bangin fight lani bangin yale bangin num pendem tedong hakinu ginu ki bor ki bawan ban chuan ban penbor lani ban chuan ban tuklar ya kan ri ka jongi kabalai ba ka ba khaddu habau mait dan chu kan ka slap jong ka perthek kat bangadang lumi ka kamra ka jong mait uni mait udai bas ngotanat baban tho diary let's say ro tu ki por let's say bam padon mobile uju smart ban thap igini ki diary ki berid hapo plakut ki jong u uju tho ki phone number uju tho ki appointments ki meeting ki bau hab ban le na ko ka sngi henry ha ka diary ki jong u ha ki sla ka ba shadin do uju tho ya kani ka moto ki jong u ka baong le hok bat yai ne man ka diary ka jong u ki don kita ki kentin ki bau tho ki dak ki jong u spaidak bau itanat ba ki dak ki jong mai nrei lada u tho kita ki kentin udah penwan dur ba le hok bat yai ne ban nget scam bagade kan ni ka moto ka jong u ba man ki jingele ki jong u ulong yai ne bat u le hok ka jing yai ne bat ka jing le hok ka jong u kadai kata ka ba ai nam ya u ba wat lada dan syo hasla perthei prasnem ula let no nang ni hasla perthei henry ka nam ka jong u kadang yai su sing shibun ki issue ko bay maik ilakren yung baka jing angnut ka jong u kalong bangin dawano yala ka jong ka kasi jantia state bangin sinshar daladi yaladi kadang sateng hadu menta kata ka border issue ba ula pertadekis pau snem kadang sateng henry ul yaine hakata ka jing angnut ka jong u ule hok hakata ki jing temu ka jong u bahadu menta wala u dan syuru hidang yai sawa banganget scam bamangi kinong yalam jong party HSPDP ru ngin persyang bangin perthubut yakini ki lightly ki ba uni nong seng jong ani ka party ula bu nong rim om bangin chukin mau ya ka lingku singiyap ka jong una ka wai ka snem henry ngin da taimot yo uru da ki kam ki bangiru ngin persyang ben perthubut le singim numla ban kot kat umait bang ngajuong bangin phong ka juti ka jong mait ki kejat ki jong ilani ki kejat ki jong ki rit palat ban kot kat
kerenyeng ke jong mait nganum la le se nginum la lanu ru henrei bangin persyang pade bangin perthobot kamlong ke bae bangit skem mengikum kinong yalam jong ke parti HSPDP ngindang yai persyang ngindang yai doni kani ka jo ka san perkat ngindang yai doni kani ka jo ka determination badru ngin bat scam kani ka jo ka moto bangin lehok bat yai ne pangangit scam hakawai kasngi ki jing angnut ki babha ki ba umait udon na ka benta kani ka rikasi ka ba ka ideology ka jong ukolong very simple kani ka dai ka ri jonga anum day ban wan da way ban wan ban le try kle ka ni ri jonga nganget scam hakwe gasni ka jing ang not ka jong u bangin sensyar dalade yalade kansa urlong bad lada pi ki paj baru pin ai ka kti gamon ka kti ka diang ka jong pi bangin ya tre lang ngai kublei gitu ki kena school ki bomene